Ki nongïalam ka Federation of Khasi Jaintia and Garo People, FKJGP, Ri Bhoi District, mynta ka sngi Thohdieng ki la leit ban ïakynduh ïa u PP Yadav uba long kum u Block Missions Coordinator, BMC, ka Samagra Shiksha Abhiyan ha Umling Block Resource Centre, kata ka dei hadien ba ki la ïoh jingtip ba utei u officer uba ju byrngem bad kren ruh da ki kyntien bym dei ban kren ïa ki nongtrei hapoh katei ka office BMC kaba don ha Nongpoh. Katei ka jingleit kynduh da kitei ki nongïalam ka FKJGP la ïalam da u Bah Shanlang Diengdoh, General Secretary, bad u Bah Gabriel Sun, Education Secretary ka FKJGP ha Ri Bhoi District, ha kaba katei ka jingleit kynduh jong ki ïa utei u BMC ka dei hadien ba ki la ïoh ïa shibun ki jingujor na ki nongtrei hapoh katei ka office treikam bad ruh na ki nonghikai SSA kiba ju leit ban pan jingïarap na katei ka office jong ka BMC. U Bah Shanlang Diengdoh haba kren sha ki lad pathai khubor u la ïathuh ha ka jingïakren bad u PP Yadav ki la ïoh ban kren halor shibun ki mat bad kata ka long naduh ka jingujor kaba ki ïoh ïa ki nongtrei hapoh katei ka office bad kumjuh halor ka jingujor kaba ki la ïoh ba utei u BMC u ju shim pisa na ki nongpynïaid ha ki skul ha kaba kiba kwah ban ïoh ïa kino kino ki kam pynroi hapoh ka skul kaba kynthup naduh ki kam ba pynheh ïa ki kamra klas, ki jaka leit shabar lem bad kiwei kiwei de. Ha ka jingïakren jong ka seng bad utei u heh officer ki la rah ruh ïa u ba u dei ban pynmap ïa kawei na ki nongtrei hapoh katei ka tnat kaba katei ka longkmie ka la shah kren tohmet eh ha utei u PP Yadav ha kaba ynda ka la kren u la pynmap bad u la pynmap syndon lyngba ka jingthoh ïa kaba u la phah sha katei ka longkmie, ong utei u nongïalam ka FKJGP. Ka jingwan jong ngi na ka liang ka seng ban ïakynduh ïa une u BMC hangne ha Nongpoh ka dei na ka daw na la slem la don kiba complain ïa ngi napoh ka liang jong kine ki staff kiba trei hangne. Ka jingcomplain na ki ka long ba une u BRC ba hangne ha Nongpoh ba dei jong ka Umling Block. Shibun u long u la pynsngewsih ïa kine ki staff da kaba u threaten ïa ki da bun, da ki bun ki ha bun ki liang. Bad la don ruh haduh ba lai ngut ki staff kiba dei kynthei da ka jingkren jong u, da ka jingtim jingmai jong u ka la pynlong ïa i ba haduh ba i la shu ïam beit. Bad i ong ba haduh ba da leit sha ïing ruh da wan ban wan trei biang ruh la ting ka lam ban ïa une u BRC ba, BMC ba trei hangne. Te na ka daw na ka liang jong ngi ka seng ha ban ïoh ïa kane ka jingshisha ngi la ïa wan hangne ban ïakynduh ïa BRC ruh. Bad kumjuh nga la ïakynduh kine ki staff, la long meeting naduh mynne ngi la ïatai la ïapher bha shaphang kaei kaba jia sha hangne. Bad hadien ba ngi la ïapher ngi la ïatai sani bha ngi lap ba kane ba kam dei ba ma ki ki shu wan complain sha ngi. Hynrei ka dei ka jingshisha hi. Ym dei ba tang kita ki lai ngut ki staff kiba ïam kiba la shah harass ha une u BRC. Hynrei ki la ïoh lang da baroh ki staff kiba trei hangne ki la long lang kajuh ka sur ba ki la batai ba la leh sha ba. Hynrei kane ngi la ïakynduh ruh ine BRC. Ngi la kylli bniah noh. Bad ma u ruh u la pdiang ïa kata ka jingleh jong u da kaba ngi la phah soi ruh ïa u ïa kane ka apologies letter. Te bad hadien ngi ïoh ruh ka jingtip ba une u BRC hangne u shah tyrwa ruh sha ki skul. Sha ki skul kaba dei peit hapoh ka Umling Block, kumjuh ruh naduh mynshwa hapoh Umling Block. U pynbeit ïa ki da kaba un ai ïa ki scheme, ki toilet, additional room napoh ki skul bad kiwei kiwei. Te ba ban ai ïa ki ïa ka scheme, hynrei ban hap ai pisa pat ïa u. Mut ban siew pisa. Ka la long ba ka scheme ka la ïaid lyngba jong une hap siew pisa ïa u nangne. Bad sa ïoh ïa kata ka scheme ha ki skul kiba dei ha ki skul, ha baroh ki skul. Te ha ngi ka seng ngi sngewlyngngoh ba kumno kata ka scheme kaba dei jong ki skul hap siew pisa ha une u BRC. Khamtam mynta kane ka skul, kane ka education hapoh ka Meghalaya jong ngi ka la hiar bha. Ka la hiar bha ha kine ki snem bad nalor ba ka education ka la dep hiar lypa. Bad kane ka jingshim pisa ka dang, ka long pynban ka dang pynhiar shuh ïa ka pule puthi hangne hapoh ka Meghalaya jong ngi. Te lyngba ka jingdon jong kine ki jait BRC mo, kan sa pynlong ka jingduh mynsiem ïa ki skul ban kham trei kham bha. Shu buh lada mynne 15 20 hajar. Te ka mut katno hi dang trei shuh mynta ka skul, katno kan biang shuh ka skul. Namar ba la bun ha kine ki jaka ju bun hangne hapoh Ri Bhoi lai ki skul kiba ki bym biang shuh, ym lah khamtam kine ki skul government hi. Dang bun kiban hap repair, bun ba hap ban shna. Katkum dang dei ban ai bha ban pynshlur ïa ki skul ba kin shna bha ïa kine kiba ïoh skim na kane ka department. Hynrei da kaba shim kane ka pisa ka pynlong pynban kaba long kaba ñion ban ïa ki skul bad pynduh mynsiem ruh ïa ki. Te ha kajuh ka por na ka liang jong ngi ngi la pyrkhat ba une u shim kine ki pisa u pynïaid shaei. Kato u pynïaid sha da kaba un ai bang sha ka skul, pynphai bang sha ka skul da la dep ne u pynïaid shaei kane, u pyndonkam shaei. Te kane ka la pyni lypa ba ka don kaei kaei shadien kaba une u bam arsi, u PRC u la leh naduh mynshuwa. Te hadien ba ngi la ïa shong, la ïa ïoh bha na ka liang bad u Education Secretary ruh, Bah Gabriel. Te ngi la ïa rai ba ïa une u BRC hangne, nalor ba u dei u dkhot, ba la shah transfer na poh Garo, na kine ki juh ki kam ba u leh, hadien u la shah transfer shapoh Jirang. Dei kine ki juh ki kam ba u leh na Jirang transfer hapoh Umsning. Te ha Umsning lei te ka dei kawei kaba u la neh hate u la kham slem, bad nga ruh nga tip bha hapoh Umsning. Ba kine ki juh hi ki kam u leh bad wan ha nangpoh ki juh hi. Ka mut une kat shaba leit ka juh hi ka long namar ka la dei hi la u briew hi ba u long kumne u la long ka juh hi. Te nga sngew kum kine ki jait briew kim dei kin ban don hapoh Ri Bhoi. Trai ki briew jong ngi ki dang don trai ba lah ban trei ha kane ka kam kum u BRC hangne. Te ki briew ba nabar kin shu wan shu ñion ki briew jong ngi na ka liang ka seng ruh ngi don kein ka jingsngew ba kin shu phah hangne phah kum BRC, ym dei ba phah kum gunda kein. Ïoh. Ba un shu da u khot ïa ki staff ruh da kaba u ïeng na ka shong shu leh kum ban shoh ïa ki staff. Da ki shynrang ruh teng teng ki dang duh mynsiem soh kynthei lei. Katno ki dang duh mynsiem shuh shuh lada u leh gunda pynban hapoh ka office jong u. Bad ngi na ka liang ka seng ngi la buh ruh ki shithi ba ngin sa ai noh ïa kane lyngba u SDO hangne ba ïa une u BRC dei ban weng noh beit nangne na poh na poh bad ai noh da kiwei pat kiba lah ban trei hangne ba kin trei hangne. Bad ïa kane ruh ngin ïaid ngin sa bud dien. Ka dei shajrong ne ka dei ha kano kano ka jaka ba ngin bud dien, ngin leit bud dien ba une hi nangne um dei shuh ban don, u dei ban weng noh beit bad ngin ai copy ruh sha baroh ki MLA jong Ri Bhoi ba ïa une u BRC um dei shuh ban don ha Ri Bhoi. Ai mu don shi ai MLA hynrei um dei shuh ban don hangne hapoh Ri Bhoi kumba ka jinglong jong une u BRC. Ai dei u BRC uba biang hangne hapoh Ri Bhoi jong ngi. Tang kata hi na ka liang ka seng bad shen hi ngin sa ïa leit kynduh ïa kiba dei ban leit kynduh bad ïa kane.